The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, pakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point rewlak. Just wow. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawyong Rim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Karibhoi Commercial Pickup Owner and Driver Association. Kalapan pa yung songkya, namar bakam don shu, kajing perkheng ki kali ki bakit, yeki marat bamdo, ki bawan nabar jala, kababu jing kala, yeki try muluk. Padi kinong nya kali pick up hatem ribhoi kiba em kamai jakpo pan kit ya ki jingri pan poi shakaleng ki jaka u president jong kaseng usamla Stanwell Mani habakaran chiklap thai khubor ulai thu bakum ki trai bikinong nya kali pick up ki ma jing shibun namar ka jing sangi ki pulet pan perkhengi ki kali ki bakit jingri ki buan na bar jela nanduk bami ka Hills Farmer Union pan tukla re kanika kam kat aduk bagi pulet kihap ban sange no ya kacing perkheng bat kacing talasi ya ki kali ulo ongru bakum ka kunhun klada ban pensngo ya kani kacing ski bor bahalor bat ongru lada kam don syu kacing perkheng nakaliang jong kaseng kan hiar hi se bernihan ban perkheng hi ki bawan nabar ka jala ki bakit iki jingri klem da pen biang ki kot kisla menin ngila shim ya karai ka ba khaddu nakaliang ka son ba halor ka kit ka ba jongi ya kini ki livestock imar livestock ka bangi mut ban ong te ka jing ka bangi kendu hadin bakam don syu ka jing pej perman na kaliang ka police department hadin ka jing mi jong ka kenrum kenram kumtun ka ba hilai hi leng ba ka jing mi jong ka tukui ka kenhun jong kinong rep te na kaliang jong ka police department menta kam don syu ka jing pej perman ha ka bai dei bat kamar livestock te kani ka jing bom don syu ka jing pej perman na kaliang ka police department ka tak penban yang ngi pada namar balai menta u dakhar u bon ra kimar paltai suya kamar penhap suya kamar hang te habor ni ula rung direct back te namar ba urung direct te ula suk bamdon sunong pentut ha unong cek unong page emo tip kata kamar ka kumba ayu kade ka badan kot dan slane ka bomdon kot dan slaru mla ban tip namar ba kamdon suka jing page jing khmi te ngi na kaliang jongi lada kalong ha kani kerkom ya kata ka jing krong ne ka jing bom krong gim nang ban ong kata te ndrei kata ka kamram jong government ban pej thu ban besar tang ban rela da kalong laitlan kumne pade ka ta pade yang iki ki try kali ki baron kali hang ni hari boy te ngi nang ne sakhmat ngila persang ban pensngo sagi bor ki bhalor ki ong ba ya menta kam don su kono kono ka jing pej perman te ngi da ka wei per ka senjam isim ba lada kam don su ka jing pej perman te ngi ne kleng arson ngin pej hino ya kali ki buan nabar ngin ladangi lap bagi kali ki ba klem kot klem sla ki kali ki banabar ki ba wanrung laitlan hepo ka jela ka jongi nyimban se ban sim action pade ha la ka dei ha ka anu kono ka bentaro kata de lang ba jong kata ka jingrai jongi menin bangi sawan ban pentip sa baro kini ki breu ki ba jumlin ban long ki dalal ban pas kini kali ki banabar ngida ong ru yaki ba sumobha ba kim dei ban pas laitlan yaki kani ki yakin ki kali ki banabar ki ba klem biang ki kot kisla namar ba kumulong menta kam don su ka jing pej perman te ka khta bha yang ki lokal nang ne namar ngi dei ki ba kamai ba yo kamai leng ba ka kit ka ba teladang mi yo ka kit ka ba ka khta ya ka ram ka sya ka jongi namar ki kali jongi ki dei ki kali ba simram sudah kam don ru ka wei ka kali ka ba ong bangi chet da ka pisa cash ni sim da ka ram ka sya ki kot kisla ni hab ban pendiang ki tax ki bapher ki bang ngihap ban seo te kalakta sisa menta sita yo kalayat kani ka jing bom pej perman su ya ki ni ki mar livestock ki buan nabar te ngi ngim yo su namar ba ngim tip su gitu ki mar kat tu ka jing wan jong ki sei ki lek menta namar ba ngi ngim yo kit yo ba su te ka jing penbiang ikut kisla kam dei ka kam jongi ka arson kari ka kam jong government kata da ka dei na kono ka angle ro ba ngi kwa ba kan don bet ka checking lane ban don bet kita ka entry and exit ka ba la ban pej perman ya ka jingrum kertlep jong niki mar livestock ki buan nabar namar ko boong menta ka mar livestock kum kasnyang hadu menta kadang wan hi kam dei ba ka rung tang po megalia ka ya leng ba jong kan ni ka surok sadu syakiwe ki state kum sa Mizoram sa po silsar ki ya ki ni ki mar livestock
te menta kam don su ka jing pej perman tengi ngim yo su namar ba habawan kan kamar livestock kum kasnya ngidang yo ban kit ban ba nang tinabor ni ban lik pen hapsa silcar ne samizaram te menta kam don su ka ike gitu kila long light landut kala ban long hakis iar gimasi kum ta ter ke te long ba namar kata kajing ta yang ngim ban se su ban wan leng ba jom pigi terus ki media ban pentip ba lalong ka bala ngidon hi ka jing kerpat ya kano ka bor ba dei pej bahkan pej perman ya kan ke room terslep jong kini kimar livestock nabar. Iperti yang tau ke Iwan, em ko wi ko prom ko au khanai phi. Ivanไปคอนแรมกว่าลายสกอตมั้งคันตอมฉันแน่พลังนี่ทำเป็นบทอย่างกินหลักพา Bon sen ki brum juk kli pha ki yang tang ki khmat phom chna yi yo pho dai กองอีวันอ่องเราเองก็เป็นผู้สูงยากรำมอต่อระบุนรายกรำเต็มเอเจอร์ดีพี่ก็กองนั้นน่ะ อยากคิดวิวงานนี่นะมาแม่คิดวิ่งมาวันนี้ทำมันแอมยาวฮะ แม่สเตลงามสร้างเกี่ยวแบบเก่า Kami ni pergi yang pergi ke Kuala ni training ke boleh benai ni mata bawa cina bawa sains suruh. ngaku ai amalai Tang hikai ni suruh ya gini perlok dewa hikai gua nongkong daga simple design gua ar dah hikai daga design mana je dia kan ya simple design. Jadi cek tu ram sorkar mah. kam pada terang la do mesin dia sket kam kwa